paralok baroh khamtam ki rawan kiba smat bha ban leit sha ka competition khwai dohkha. Te nga mynta ngan pynïanujor ïa phi ïa ki lai tylli ki jingïakob khwai dohkha kaba heh bha kaba dei hapoh Ri Bhoi, hapoh East Khasi Hills bad hapoh West Khasi Hills District. Te mynta ngan peit na wut wut sha kane ka jingïakob khwai dohkha kaba heh bha bad mynta ngan sdang shuwa na hapoh Pamphyrnai, West Khasi Hills District. Te ka bai rung ka long 2000 tyngka bad ka prize kan long kaba nyngkong 5 lak, kaba ar 2 lak bad phin ïoh 1 lak 1 lak haduh kaba 18. Te ka lucky draw ka dei ka Bolero kaba tip top bad ka second prize ka long 1 lak. Te sa pynïanujor hi ma phi ïa kane ka competition kaba heh bha hapoh Pamphyrnai kaba dei 2000 tyngka phin ïoh 5 lak bad ka lucky draw ruh ka long kaba tip top bha. Te ka sa jied hi ma phi la hangne ne ngin sa ïa peit sa hapoh Ri Bhoi District. Te kane ka dei tang hapoh Pamphyrnai kaba itynnad bha ban peit ïa ki prize. Te ngin ïa peit noh sa hapoh Ri Bhoi District ka jingïakob khwai dohkha kaba dei hapoh Umran Ñiangbyrnai, RRTC Umran Ñiangbyrnai. Te ka bai rung ka long 3000 tyngka bad ki prize phin ïoh lai tylli ki 5 lak, kaba saw 2 lak, kaba san 1 lak 20, kaba hynriew 1 lak 10 bad kaba hynñiew haduh kaba 15 phin ïoh mar 1 lak tyngka. Bad kine kiwei kiwei ruh kiba nga la dep upload hapoh ka YouTube kawei ka video te phin sa check hangto hi baroh kham ïoh kham tip kham bniah. Te kane ka long kaba itynnad bha kaba dei ruh ha Ri Bhoi District RRTC Umran Ñiangbyrnai. Bad ka prize kaba heh bha phin ïoh ha kaba lai tylli ki 5 lak phin ïoh ba ka bai rung ka long tang 3000 tyngka. Te sa jied hi ma phi la hangne ne la hapoh West Khasi Hills District kaba dei hapoh Pamphyrnai. Te la peit nga ka dang lah hi ha RTCC. Te ngin ïa peit noh sa kane kawei kaba dei hapoh East Khasi Hills District kaba dei hapoh Jalenteng Lyngking Area Mylliem Pung Ibah Jokan Soitkalang, East Khasi Hills District. Te kane ka bai rung ka long 3500. Shi nongïong wei khwai hynrei kaba nyngkong phin ïoh 10 lak 50 hajar, kaba ar 10 lak, kaba lai 5 lak, kaba saw 3 lak, kaba san 2 lak. Bad phin ïoh ruh haduh 10 tylli ki 1 lak. Te bad kine ki consolation sa check hi ma phi. Te ki lucky draw ruh long kaba itynnad bha phi lah ban ïoh ïa kine ki kali kaba thymmai brand new ha kaba ka video nga la dep upload hapoh kawei ka video te sa check hi ma phi. Te ngin ïa pynujor kein mynta hato lah kane hapoh East Khasi Hills ne lah hapoh West Khasi Hills ne lah hapoh Ri Bhoi. Te ha West Khasi Hills ka long tang 2000 ka bai rung hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong 5 lak. Bad ha Ri Bhoi pat ka long tang 3000 ka bai rung hynrei phin ïoh ïa ki prize kiba heh bha haduh lai tylli ki 5 lak bad 14 tylli ki lak. Te sa jied hi ma phi kham lah ha RRTC Umran lane ha Pamphyrnai lane hapoh Mylliem. Te ka prize kaba kham heh ka dei hapoh Mylliem bad kaba ar kaba kham heh ka dei hapoh RRTC bad kaba lai ka dei hapoh Pamphyrnai. Hynrei ka bai rung kaba rit tam ka dei hapoh Pamphyrnai, kaba heh tam ka dei hapoh Mylliem. Te sa jied hi ma phi. Te nga ong kumne phi ban ïanujor namar kane ka competition kaba heh bha ka dei ha kajuh ka sngi. Kaba dei ka 15 tarik bnai ba 10 2022 ka dei ka Sngi Saitjaiñ mynta ka taïew. Te dei na kane ka daw ba ki rawan ki la kulmar bha ki jingmut jingpyrkhat namar ki lah ban leit shaei, ki lah mutdur ban leit shaei, sha Pamphyrnai lane sha Umran lane sha Mylliem. Te dei na kane ka daw haba da leit Pamphyrnai ruh ka biang bha ka prize, haba ka bai rung ka rit, da leit ha Umran ruh ka biang bha ka prize, ka bai rung ka rit, lada leit sha Mylliem ruh ka prize ka kham heh, ka bai rung ka kham heh khyndiat, hynrei ka prize bad kaba heh bha kaba dei 10 10 lak. Te dei na kane ka daw ki rawan mynta ki la rai shano kin leit, na kane ka daw ki sa kulmar. Te sa jied hi ma phi kaba kano ka competition kaba kham biang ïa phi ban leit. Tang kane, khublei shibun.